Ka pung 1, ka pung 2, phi lah ban khlad. Sa kane ka jingpynshai na ka liang jong nga, Ma Phremting Shylla, na ka bynta kane ka section kaba mut ha kane ka pung 1, kaba mut lada phi kwah shong ha ka pung 1, sa shim na katei ka box jong ka pung 1. Lada phi kwah shong ha ka pung 2, shim beit katu ka box jong ka pung 2. Bad ïa kane pat kine ki extra ticket kaba mut na ka bynta ki corner kine. Kine ki extra ticket ki dei ki corner. Te ka mut ngin ym pujli lang hapoh jong kane ka box, kane ka extra ticket ki don la ka jong. Lada jia ba don ba mano mano ba kwah shong corner, ngin ai beit da kane ka extra ticket na ka bynta ki corner. Ngan pynshai biang na ka bynta ki section. Kaba mut ha ki ticket jong ka pung 1, ngi la thoh hangne naduh ka section kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba phra haduh kaba khyndai. Lada ki rawan ki kwah ban shong ïa ha kano kano ka section kin ym ïoh. Ki ïoh tang na ka bynta ka pung 1. Shisien ba la kylla ïa ki ticket kaba mut, lada ka dei hangno hangno ka section ki dei ban shong beit, ban jied ïa ki section, te ngin ym ïoh bad ngin ym shah hi ruh, ngi shah tang ïa ka pung 1 lane ïa ka pung 2, ban jied ïa ka section te ngin ym shah. Kata ka dei ka jingpynshai na ka liang jong nga ba khnang ba kan shai. Te tharai ba kino kino ki rawan kiba kwah shong ha kano kano ka pung, kaba mut shong beit, kylla beit ïa kane ka ticket, ka section kan ka ticket hi kan batai ha kano ka section kaba phi dei ban shong. Namar ba kane ka pung, kane kaba jrong ka dei ka pung kaba nyngkong bad ka don ka section haduh khyndai tylli. Katai kaba kham shapoh ka dei ka pung 2, kaba mut ka don haduh san section. Ba shisien ba phi la shim ïa ka ticket, hangne ka ticket ka la batai ïa phi hangno ka section kaba phi dei ban shong, namar ba ngi la tah lypa ha pung. Kane ka section kaba nyngkong ka dei kato, ka don 200 tylli ki ticket, kaba mut ka kut ha kato ka lama kaba lieh. Na kane ka lama pat ha katai ka lama kaba lieh sa kawei ka don ka section kaba ar. Na katai ka lama kaba kham shakhmat shatai ka section kaba lai. Na katai kaba kham shakhmat shashuh ka dei ka section kaba saw. Ka wan kaba san, kaba hynriew, kito ki lama kiba la ngi la seh lypa. Ka don ka section, ngin seh lang bad ka lama. Ka don ka section kaba ngi la khreh hangto bad ka don ryngkat bad ka lama. Khnang ba ngin suk ban batai ïa phi katai ka section kaba ar haba don ka lama, katai ka section kaba lai, ka mut katai ka lama kaba don hangtai. Na ka bynta kane ka pung 2 ka don ka lama rong rngam. Na ka lama ha ka lama kawei ka section kaba mut 200 tylli ki ticket. Na kawei ka lama ha kawei ka lama ka don 200 tylli ki ticket. Kaba mut ïa ka pung phi lah ban jied, ïa ka section phin ym lah ban jied, bad phin ym lah ruh ban ïaid lait na ka rul ka aiñ jong ngi ki nongpynkhwai. Tharai tang kata hi ka la ïashai. Khublei shibun. Te sa wan beit lashai. Lada phi kwah shong ka pung kaba nyngkong, shim beit na ka pung kaba nyngkong. Lada phi kwah shong na ka pung kaba ar, shim beit na ka pung kaba ar. Ïa ka section phin ym lah ban jied, phi lah ban jied tang ïa ki pung. Khublei shibun. To sngewbha paidbah, kane ka jingbujli ïa kane ka ticket na ka bynta ka mynstep Ma Phrem heini ha Mobakhon. Shuwa thap ïa ka ha kane ka box jong ka pung kaba ar. Ïoh katu to ka box jong ka pung kaba ar, thoh ïa kamtu. Ïoh shi, ïoh tu to ka pung 2. Te shuwa thap ïa ka pynbujli waroh kine ki ticket. Te ïa ki section da em hi kane ki ticket, mar ïa kylla phi ïa ki ticket, da ïoh phi da khana ka section to kaba nyngkong lane kaba ar, kaba le lane kaba saw. Te to section u shong phi. Te kane to ka jingleh u man ka dei wa khuid dei wa shi. Te khnang u ïoh u man ka jingleh ke ku lai bait ku lai rynti. To katu tharai da biang. Pait kat kitu ki lok ku ïa khleh ïa kane ki ticket. Tu. To thep noh thep. Pait da thep ka katu to jong ka pung kaba ar. Da thep ïa ha ka synduk kaba ar. Ïoh. Pynkhih, pynkhih. Lada phi kwah shong ha ka pung kaba ar, sa shim beit kane ka tiket na kane ka box kaba ar. Ba phin shong. To, la biang. To peit katu ka dei ka pung tu. Kane ka dei ka pung one. Katu ka pung one. Lada kino kino ki kwah shong ka pung one, da shim beit na ka pung one. Katu ka dei ka pung two, lada phi kwah shim na ka pung two, shim beit nangtu napoh ka pung two. Kitu ki tiket la don. Hangtu la seal noh, ynda la poi ka por ngin sa die noh ïa ki tiket kitu. Tu dei ka pung one, kane dei ka pung two. Tharai kane ka jingpynshai. Te ynda la poi ka por 1 baje ngin die noh ïa ki tiket. Lada jia ba bun briew, ba hap ïeng da u lain. Te tharai ka la shai, kyrpad ïa ki para wan baroh shim ïa kane ka jingpynbna na ka bynta ka lashai 26 Maphriang hangne ha Mobakhon. Sa shisien ka jingpynshai, kino kino kiba kwah shong ha ka pung one, sa kylla beit na ka box pung one, kino kino kiba kwah shong ha ka pung two, sa kylla beit ka tiket jong ka pung two. Te ïa ka section, te ka mut la don lypa ha ka tiket, hangtai ka la batai ïa phi hangno ba ka nasib jong phi ka shong. Tharai kane ka dei ka jingpynbna. Khublei shibun. Sa ïa wan paidbah, sa ïa wan bun ki paralok kiba na jan na jngai ban ïa shim bynta lashai Maphriang. Ki prize ki long san tylli, tang 500 shi rangwiang, san tylli ki lak, bad kiba bun ki prize kiba da shadien. La ka jingbatai, ki da kha prize, 10 tylli ha ka pung one, 10 tylli ha ka pung two. Kane ka dei ka jingpynshai na ka liang jong phi. 4 kwintal ha ka pung two, bad 6 kwintal ha katai ka pung one. Kaba mut shi ton ka da kha thymmai, kim ïaleh man katu ka 19 tarik. Khublei shibun.